Vice Chancellor ka School ba Nehu Professor PS Shukla ha ka bakhat do ulahab an pendam no hakmat ka Joint Action Committee jong ka Nehu ta Nehun sabat Nehusu hadian live na jong ka jingya ka no mar kelyang da ka bakular ban pen urlong ya ka jingdawa ka jongki ban wengkam no ya u Technical Officer Senior Consultant Rohit Prasad ya ka ba ka JAC kala kenno ba ka jing thong kam ya u kam sham na long satya kat kum ki kendon hadian ka jingalang ka balalong ha ka kan real tarik nai wing na ka liang u chairman ka JAC u Professor Lakhon Kama ulaong ngila shim ya ka rai ban pensangi shipor ya ka jingyak hi ka jongi bat na du la sha ka singi ka jing shim class kan peteng biang kinong hikai kala ban net ban shim ya la ki jong ki benta kumju ki staff shala ki jong ki kam ki jam kani ka jingalang kalalong ka base so watlana ka liang u Vice Chancellor ulapan por san singi kanthi ban pendap halor kani ka kam shimlala ban ai da ka shithi ka bapura ne official letter ha ka bayade ba ka jingweng kam no ya u Prasad u Professor Kama u pentep ru ba u Vice Chancellor ula manjur ban thaw ya ka committee ban yakran halor ki mat ki bayade ba ka rukam I marks bat halor ki jing e jong ki khanna hostel nalor ke jingdan kam ki bayadei ber ka kot ka khia nalor ki weipan ta ka shong haki kintin ayu inbo hane ka jingmon ka long ba number khatsan singi la jang ne ka la pen pa ba his service is not required matabut umdon kam shu ka kam jongi hisa ka kam bole hane yu ngimdon kam shu poni ho la su ku mentangi on ka kintin kumno phimbo ka shong abi handai ka tu ka la long ba kuma la aweng ame nagi thau me hane ka kintin kumno inbo katangi ebe in number ka service jongi ngimdon kam shu poni ho kata de karai local insurance pano bisi kala how to remove him samong em katang yong phile kumma fisngo ya tamba ngimdon kam shui hane clear ka padan any assurance no em lao katang assurance ka ba ka service jong ngimdon ka nawa ubri ulale mun ju jene ulale shnong ako si emtem ong nu mon shu ta ka service jong number khatsan singi ulapep ka kam la ka kat kum ka an la khatsan singi ubri ka mantre ka service jong ngimdon kam shui no de contractual de chu omit ba la kot ka kam bi la ndon kam shu poni huwe namar hawangi ekran kumne khot ekran ni habia suthu ba ke ka jing smo jung i ke jing sko jung i kumno ngin po cha kata ka thom ban pendam no ekane ka si sendam ya bandung don shu ke jing no artute namar bi hawangi shong prakhat shong negotiate ni habdon ka jing suthu kumno bangi ni ekran hanre ka jing thumu jongi bangi yongni bure de ban no nang ne ngilayo hagata hagnur kom I tho e ta ki ketin ngim da kusla e namar ka kam ka service jongi hapon ni hu undon kam shu namar bure la jana ni la khasan singi tamta kat kum ka an bure wa contractual sila khasan singi don shu ka service jongi ngim don kam shu hap shu ai yo chiti ba your service is no more required in you la kot talu mo bala termine ka ketin ayun pun kam ni e be hata jing sta jong ha pengin sampai kan dari sana maka sapau be in follow up menta nirang mi nang ne hare gitip ba la shal singi ngi deban yengi deban pentet yayo in follow up ni ya din me yagane hado mi lai jayo hare kumbang I ula kran syayangi ba ka ngin bu hit ku gi kat kum ka kentin badon kam kan pen pau hi ba ka kam jongi badon kam syu ni tamut la lo ku bala uweng sedam ha ka bayade ba ka jingkan thop ya ki samla puli kum ki khat jong ka Academic Council u General Secretary ka Nehusu ban pen biang riang ula ong bana ka liang u Vice Chancellor ula manjur ya ka jingdan bentalang jong ka Nehusu hapo ka council khnang ba anla ban penya chakhmat ya ki babon ki kam ki bayade ba ka ni ka school ba inclusion of elected members of Nehusu as representative in Academic Council. Kene dun kam tang bacu tweet ya di ordinance khendian bahajaka kinshim ya di students representative based on merit kinshim no ya ki elected members of Nehusu. Siban long member ho jaka Academic Council but hakani ka Academic Council ka masa long how new nai December ila kularo ban khotlam ya ki member Nehusu ban lokum ki invitees hapo jaka Academic Council ila dan long time ka protest na ne ka jing khiru nomor ba kolomba ka jingyo ka max kidon ki department ki ba ngimla ban cher kertang te kiduna pelat ki khna kiyo below average su te dayo below average kalong ka jenjar ya ki ban pursue nan ne ban apply shaki higher studies sumut ki khna ki bakwala PhD kimyo show tang ban claim ya kinu ki scholarship ba aida ka central government and next state government kimla ban claim
Ana example kum ya phi kum ka NFST ki khna ki birthday na po nehu duna ba ki bayo phnawa ba phi henre ki wi ki bawan na ko university kila ban claim number pale ki hai ka percentage te kajing panjongi ka ni ka marking system kam dei bang ong niong ba ai sibun ka marks ladang in tho ye ni haban pa ya ka quality ru chang ki khna kata te henre ki jing panjongi kalong ba ya ka average chang ki khna kan de ban pe ba ba ki khna ka namdo kala ban claim yang scholarship ban puli PhD ban apply ki kam ki jam ladang ni compare kum ki khna ki bun ki khna ki wa apply hani hu kim yo ki le puli se private university ya ka master jong ki henrai ha ka por ba ki lai master ka he ka mas jong tu khna ki ba khlam yo hani hu ki khna ba yo hani hu karet ka mas ya ka tai ka wei ka long ba ni na ka lenga union ni ya ka na banta ka ning la propose visi daga JSC la put up yaga nega agenda ba yaga marking system ki deban discuss apa AC but VC kulo ban discuss hagani ka upcoming academic council but shwa kata VC ula ong ru ba un constitute kawai ka committee na banta ka marking system ban kran ban discuss apren ki committee member ban nang to ka ai ka ba mi nang to kin ra sha academic council ban ha ka jing ra sha academic council ka rong ka shong ha ka rai jong ki members jong la academic council te sa ka wei ru kanika ka bang ibu ni ha ka agenda jong ka JEC kanika EBA ka educational backward area weightage na banta ka admission hapo ni hu te ha kanika EBA ni pej ha kini ki snam ki baladat ka kiya ha ka block level te kani husu ha ka jingdor kan bagi jak ha ka jak committee te kila propose ba na ka block level ki de banra no sha ka village level nomor balai ni ya kata na ka block level nomor pinda pej phi ki don ki block ki ba don su ngana example kum kamlim block ka don ka hablut kini time sor bara kaniki upper slong bara kadon pat kamlim ka basha tai sha nong kandong ru sha thanyum tanga ki mau penthi ki mau inai ki mau khar extra henrai da fitur pa chnong kandong tang don ka snong ka ba ki balai menteri ru malok ying kim don ki ba puli bi tang armu ru kim don ki don kum kita snong ten na kata ka daw ni ong ba ailat lan ye ki khna ki ba na to ka thain ke kin sim na ha ka village level ye kan literacy rate khna ba ki to ki khna ke bedon ya ka hok bedai ban yo ye kan ke EBA weightage ki de ban yo te balai number ba ye kan university ru la han balai ki bri jongi ki aja ka hangne ki ai na ban ta ban kin ti wi khna jongi ye wei pai wei khlam da pai ya ka kerdan jongki ya ka jaj jongki ya ka nem jongki ya borong ngi ban kin ti te balai menta ba ka jingpan jongi kalang ba ai no haka village level khnang ba kitu kinong kandong dan ki thain nong kandong dan ki snong tiba dang duna ka literacy rate kinjo kalat kan nomor banta ban su kran ki bun ki ban persya ekane ba ongim dong kam reservation show bangila kiu bangila long advance bangila long integrated henrei ngindai kran ni jing syang om bar baro tang kindia persen kai ki bala yo ya katu kala ban pule henrei mentala dan yong ba ngide ban ailat ke ni bam yo ya kalat nomor bun bagi khna mentaw snam ki share jag ye kane ka weightage ni thunki balai ni nimres tana kada ni kwa ban pawel de ne ban kren ba chura ke issue ba thmai enrai ni res balai nomor bakani husu kala yo ka complain ki khna na ba bun ki thai ki snong takada ni ngimbal se ban hap ban move ye kane na ka block level sa ke village level henrai na banta kane ru kumbala ong constitute ka committee kin ya discuss a committee hoaj namar kandon kam ka research kandon kam sibun ba kijing ya tai kijing ya ther namta kane hendra kijing ang jongi kalong bai kijing ang nu jongi kalong bai ba babaro kide ben yok kalat kide ben yok kalenti ba ban pule hane central university om tang ki ba labiang labet hendra kitu ki ba dang duna ka jing yok teng ka badang duna long badang sadin hindia na ki thain sor la ne na ki tu gisnang ki bala kham kiu te de ban aila dia kata